Meghalaya Asha Workers Union ha kejelang jong ke conference kebasan ke penlong mentah kasi kelayo ya kinongkit kam bathamai na kebentau samui trikam araja arpulai hadu araja arpunreu ha kebaka kongmer Jun mersing kala sajid biang kum ke presiden ha kani conference basan na kaliang jong ki Asha ki bodon hadu pra hajar ngut kit khot kilapoi renti bakentup nadu rilom garu rilom khasi jantia ha kani kejelang Habai keren mat kilap thai khbor na kaliang jong presiden Mira Jun mersing kalapen pau bah hadien bakla sajid biang kum ke presiden jong ki Asha kajela kan ra ya kiju kimat jingdawa ya ke bak sarkar barim kamsem lala ban penurlong aku bandeng kong ya maso bangan aibu yang belai iki jing ron kat ki jong pat kum ju maso bangan pa iki jing ko belai sabaro kat ki Asha jong ke Meghalaya sini ki bala penjob biang yang asa sisian bangan la ban long biang ke presiden ke Batumai jong ke Meghalaya Asha Workers Union ti katong ke mahkamah ke bangadon kolong ba kumtu kumbah kisem ki bala adep nakaliang jonga ngaju alami ki Asha bangin letpan ya ka pisah nakaliang jong state government bakin kentiu mo na marba kisi utang arhaja tengka hagsi banai ke basang dor nre penreu ke kasisni tingi sutu bagi Asha jongi kinom la hibe kin impunta tingi la don hiru ke jingakran bat ki health minister ki bala let ki barim mensua kum iba al hek nang tai James angma ti nak kalian joki kila akular ki ong bangi ngin examine suai ka kam ke joki Asha kalong kumnu ti haden bangi la dep examine ki ong ngin sa aya karaya pi bakat no ngin la ban pentiu ti haden katu nak kalian jonga kala persang bangan budin rega klempoi sai sai ti kathong jonga kalong ba mentah haden bangala ayo ban bat biang kum ke presiden jongkol Meghalaya Asha Workers Union ngan ha ban pen kan mau ya ke state government ki jongi halor ki jingya kran ki ba mensua bakadai ban pentiu no ya ke jing siu jong ki Asha nak kalian jong ke state government kada hadu menta nak kalian kapending dius te kanom dadon syuhi ho at kidang don ki jaka ki basa aku kendiat kan so jaha kabede bat ke MMBS ngila ya kran state ha kabede jong ke NHM bat ke health department ki ong kapisa kala poi stang bangin ya pelaj no hi jangan tharation kin sa pelaj lu no hi kabede bat kini ki pending dius jong ki snam ki baladam kajing e ka bah kamat jong ki Asha ka banongkong kadehi ha kalian kapisa ka tengka namar kajing trai kala long sebapalan kala ka duty kala long so heavy na ka benda jong ki 24/7 hours ki haban le ka kam ijik se wilong idai bagi insentif na kalian jong ke NHM ya la da ki trai ka kam ki yo la da kim trai ka kam ki nom la ban yo bat kup juru ki don kikis ki baki Asha ki long ready ban trai ki long kloi ban trai rai na kalian jong ke department hi ki health department mo kum ki VHND lada nak kalian jong ki kim laban pai ki staff kum ki NM kabut ki Asha ki nom laban claim ya ke VHND incentive te kabut ke jing yo jong ki karir sebapalan te takadau ban kalian jong ngi kwa ba state government kanang le ai ba kanang kapen he shu ha ka bayadai bat ka jing siu jong ki Asha kenapa ki nang laban tri kampai ya ka thong ka ba hakmat jong kalong bangan ya le ban pen kan mau no ya ke state government halor ki ki bangi la dep ekran mensua kidang don ki minus ki bangi ekran nadu jong al heng ban kum juru jong James te menta kala di kapor ngi bengin pen kan mau no kat kum ki points ki bangi la dep ni ekran mensua bat ki kular ki jong ki ban pen kan mau ki jadi ka samui tikam du kim ta pendai ne usna kandai lai senam nak kalian jong ke Meghalaya Asha Workers Union hak banongkong ngi ong ya ke state government bakan pen ki jing siu ngi klembu kono godor ya ailat ya ke government hi bakan jet lane bakan perkhat kat lu kala ban ai ri baka klem ai kum ne ladang ya pet kat kum ki dor jong ke juk ba menta ni ngo bangin dawa bet kum bakandai hajar ai ha ga shi banai kenang baki Asha ki la ban im kum balai spat tingka ha shi si neraka sarkar kiai kuman ini jinawa duti ke senjam itu ngiman sengin haban mi samadan lane ngiman sengin haban sangya no wadi gijing trai kamru nama ka duty kala long so heavy nginom la asyu bangin trai kadangin trai tang ya ka kam Asha kamut ki Asha baro kha long kinom la asyu ban pendap gijing don kam ki bahayin gijing si barin tela dangin nom trai ki kam ki chong ki ru kadai ka duty ka bamaki ki la abu ki ai bai order ya ki Asha ko ki ong ki Asha ki dai ki nom trai man so ba nrai man trai ka kampat ki shu ai bet da ko hukum ki Asha bakin haban le kum ta kin haban pendap kumta hapok kata sini lah ni hapok kata kenta